to hagani ke snging edap da ke jinkman ke bekrau bangayo ban wan biang shipi ban ai ni ke ktien ke jong blay namar abanga ai ke ktien ke jong blay shipi kare ke jinkpendap ye ke jing pa ke jong trai bari ke jingbu bet ke jong blay ba ngin yai kran ni ke ktien ke jong blay namar kat kum na ke kitab ma penga na ke shithi shige absas la pipule na ke nang ko besau na ke khat ka ba khat wei ter pinlap agni ke bible bo blay ula tung ye ki brio ki ban shim ye ka bentaban kran ni ke ktien ke jong blay ula bo ik tu ki santali ki jing shekri yo apostle yo nong itulupa yo nong yalap ye ki nong sharai bat ye ki nong hikai ban ne yu ban pinjana ye ki riu khoy ye ki jing trai ke jing shekri ten blay ye ka ban tay ye ka met jong Chris tat ndangi yo poi baro shekata ke jing long ka wei ki jong ke jing ai bar ke jong ke jing tip yo khunu blay hadu ke jing long rang ba ba hadu ke jing thau ke renyang ke jing dap u Chris ba kumtang inom long shu ki khna ya ki bala pinshat kenting bala rong no keleng da kal air ke jing hikai baro da ka but shalai ki brio ha ka jing le sianti ka ba kum ke but sneu ke jing hikai ke babakla fi ya ke ni ke shithi shiki absas ka dei ke jing tho ka ba kraw palat ha ke bible ka ba jisu uda yap ha ke ding fna uda be mi pat na ke jing tap uda wan here shaki ba khampo jong ke khndau on ke bible but uda kiuru shibneng but uwan ra ye gini ki santali ki jing shekri ye ka ban bu iki ha ke met ke jong trai ban ne ayu ye ka ba kin hikai ye ka ba kin pinkin atiar ye ka ba kin tay ye ka met ke jong Jesus Grace ka ba kren ni ki banget habaro keleng ke pertai ma ba bleu say gini ki santali ki jing shekri kam dei nam tai we jing shekri kam dei nam tai we balang andre na ka benta ka met jong trai baro ka we bangini opoi shekata ka jing lang ka we jong ka jing hai ha ka jing thau jong ka jing dap rinyang ka jong Jesus Grace bangin nam lang shu ki khlung ye ki bala penshat kenting de ki jing kai ki ba bakla tinga shiming ni ki kabu ban ong ye pi bahabanga yai hikai ni ki tin ka jong play ka jing thamu jonga ka dei ban ko ngu ye ka ta ka jing shishana ka tin ka jong play ka kwa banga na ai ni ka tin ka jong play shi ki priu man la ka sngi ka kwa bakat bala ngini ai kren ngini ai kren ngini ai kren ngini ai kren ni ka tin ka jong play na ma ki sngi ki bangi dei ka ban dei ka met ka jong trai bat nga kerpat if ki ba yo sngauru pin priang ni ka jing hikai pin ai priang ni ka jing kren man la ka por na ma ka lang ka jing men toy ye ka jing em ka jong fi ngan kren man da ka sngi ye ka wei na ka jing hikai ki bangala ngan ong ki de ki jing hikai ki ba don kam e hagini ki sngi ki ba khado kani ki jing hikai ki ba don kam e hagini ki sngi ki ba khado belenga ong kumta namar lada fisngo tho yegane ka nongrim ka bangan hikai nagani ki ktien ka jong play ngange pinom poi shi ka ba bakla pinom do jing mentoy jing kerkhu pinom do nong hagani ki pertai Saitanu nomla banya lambak lai fi but lingbang ni ka jing hikai ngange kanyarap shiboni fi kabangan keren man ta sngi ni ka dai na ai kerteng ni ka jing keren jonga kumno ngin Iohsngew no Trai kumno ngin Iohsngew no blay
nama kani gede ke banga ngasham ke jingya lenti ke jonga ngasno tho ba katno ke yengi ke be shakri utrai la ngim Iohsngew no play mla setiai ke ban kren ke tien ke jong play mla setiai ke ban slok iki we mla setiai ke ban job yiki mensim ke bukodor show try namar baro kadai kucing hikai ke jong play te ngakwa ngan hikai bahaya gini wanam kerke ngan hikai khambania kumno ngin Iohsngew no try fi shangan itu fi gini gktien fi balinga hikai yagni ga jing hikai kumno ngin Iohsngew no try kadau gadai hadien bangala dep hikai yagatu ga jing hikai kabang kren kabakli no try ngala kren khambania igatu ka jing hikai bero lightly nala ngambakla ngala kren shapangani ga bakli no try khambun ngala kren kuma lightly nadu ko voice kaba arspa sabu kundai hadu ko voice kaba arspa sanpuway ngala kren shapang kaba kli no try but shibun ba ibrio kila yo jingerku Henry don buon ru kibrio kiba pa daga message don ru shibun kiba pon changa kiba ong ngila snap ini ke jing hikai kaba ngi hikai kaba kli no try Henry ke jingkwa tip jongki galong kumno pan ngin sngaw tho bahabangi kli no try kumno pan ngin sngaw tho bo blay ujubab lani blay kren chini halor jong ka jingkli jongki bobon na nga ia ka jingkli nga sngaw tho banga numla setia ia ka bangan si jubab si sen jubab namar ka dege jingkli lani ka jingikai kabajrong timenta sngi ndang kren ne gane nga kwagan pini fi gane gktien kaba ang kumno ngin Iohsngew no try ngin ya kham jangai khambnia kham janai kat bala le sing ngin le igaban kren hak ta rukom ba phila ban sngaw thu shai but shwai ga bangin poi shagani gktien kaba ang kumno ngin Iohsngew no try singala ngan kren rukom ba lai pan igane namar ngakwa ba pinchai buat ini ke jingi kai namangane nado basdang khanang ba pindup sngaw tho agini ki sngi ba pinom klumar haga jingi ai lenti ke jofi fi pina pulina ga bible pinlap aga kitab Isaiah tangini pule khendiak na ga kitab Isaiah kalanang ka basan pho na fi pulina ga tin ga jong try nagar khat ka basaw ba ka basan ka angkum ne utrai ublay ula ai hanga yo thlit jong ki bashahi kai bangan tip kumno ban shan de giktin yo taw thai upen kendet man la step upen kendet ye skor jonga ban snap kum ki bashahi kai utrai ublay ula ple ye skor jonga te ngam shimla le kya limne phaidin no fi kat kumgani ke kitab Isaiah ngashim tangani shwa ka point ka banga kwa ngan kren ningkong agni ka por kadai ublay ubangi shakri uni ublay ubangi shakri ublay kupa ublay khon bar ublay men se khon ngan ong bet ublay ubangi shakri uday ublay ubasnautanat ban kren shangi kataka dega banga kwa ngan ongi fi shai bai kataka banga kren uni ublay ubangi shakri umde ublay ubam kren sho umde ublay ubala yab harangi shakri ublay ubim uni ublay ubangi shakri ude ublay uba umde setiap udan shijingai shibneng nang tade ngingi dan nagani ga perthai bat ule la ga jong karukom ngingi le la ga jong karukom kam de gum ta kan mau ka jinglang kristan ka beshisha
Fitip ka ay ka jinglong Kristan ka besisha. Ka jinglong Kristan ka besisha kam day ka jinglong niam. Ka jinglong Kristan kam day setia ka mengidan tangha ka balang. Yo api baklai kata. Haka jing shisha, ka jinglong Kristan ka besisha ka day, ka jingaday. Kadai ka fellowship, kadai ka relationship umba ang katin pareng. Kadai ka taka jingi selak ka bejan, ka jingaday ka bejan bat lau blay. Namar ngani thui pi ublay uthaw yo adam ka ima ka pereden ro. Kadai ba ukwa iya ka fellowship, ukwa iya ka taka jingi selak ka bejan, bat di priu ka bola thaw. Ba un keren ki, bat bakiru kin keren u, bat kanan ka jingi peliu jumat, kada ka jingi keren. Nakataka daw nga kwa ba pin perkhat bahay kita. Bau play udah play uba kwa bandan kani ka jingi dai ka bajan. Ukwa ban keren shingi, ukwa ban pensyai shingi, ukwa ban yai keren ngi ngalap bau keren, uplay keren shikren, nga syait snow remru igane, bang perkhat ya ka jinglang yai ne ka jong play. Bangi ki priung imla setiap ban kong ulun rai, uyai keren, ban tat ban yai keren, hadu mentag singi, uplay udang yai keren, haka jing im ka jongi ki priung. Tagadaw nga kwangan ang ipiyang ni kapar, bau play uyai keren. Isayang ni wang upen gendet malaga stamp. Upen gendet iki skor junga ban ngap kum gi beshahi kai. Utrai play skor junga. Figa takadega bau play ega mo kabau Isaya wang. Wang try nga yo snow ba me kreninga me pen gendet inga malaga stamp. Me hikai nga, me kreninga, me play skor junga bangan shahi kai. Katakadega ba uplay ulang. But nga kwangan ang ipi lada fi syakri nu blay wala imut ba nu blay de bom kren dan gibri ba ang blay kren syo nga kwangan ang ipi adu mentag singi blay dang kren u up ifi ba pin pai la ka donut ga jopi syo blay ba pin duai ba pin dan ga score ban snap na mau nu blay uday u ba snutanat ban kren tinga kwa ngan pin ifi nga ni ka por katukan ni na ni ka Bible tangini puli khindiat yang ni khtien ke jong Trai pina puli na ke testament ke barim ngini pe khindiat shiwa na ke testament ke barim lana pi puli ya ki khon Israel ka wei ka baki bakla tam ha ka jing im jong ki kadai bagi klem tre ban snap ya ke sur ke jong blai na do baki mi na Egypt ki klem tre snap blai kuren shiki kuren lang bagi bubuan ki rukam kuren lang bau Aaron kuren lang bau Moses hendak kim treban snap batay na kata daw kido shibon ka jingir khu ka jingya lanti ka jonki fika taka ka jingi kai ka bakraw ingi shibon ba ngi do jingir khu lanangi klem tre snap ya ka sur ka joglay pengan puli fikindial hagani ka pon ka kitab Exodus kalanang ko bakhatsan snap ngan puli na ka khat ka ba arpun riu uplay wong kumne yaki khon Israel bat ulaong ladamen snap biang ru ya ktien ko jong Trai uba uplay jome bat ladamen le ru ya ka ba de khmat jo banch bamen shash koru i hukum jo daga barakie giniam girukom jo ubaro nganam bo hame ka weru ken nagdi jingpang kibangala walam halor ki Egypt naba manga ngalang Trai ubapen emime hagme kentien gani kentien ga ang naba ublay u ang ngalang mga unang penkia jofi fi na pipuli na gani ga dkhat kaba arpun riyo ko bangala puli mentan fi ublay bo kentien lada fi bo kentien lada wang lada finsngap biang ni kiktin jong Trai unumbu ka wayru ka jingpang kata ni ka way shua ka bakraw pala bala na ngingi snap ya ka sur ka jong blay kadang ka jingkular ka bakraw bat pun sin nda bangi kindu jingpang haga jingim ublay kwa ban crunchingi manginyo jingpan kia haringi klem tre ban snap bara bangim tre ban snap ngit wai show playing ni klem tre ban snap ayu play kuran nakata down if you put in a Bible kaba shashkor kaba snap ik ege bo play kuran kadang ka jinkular ka bakraw
hang ne pi pule mentan bleu ang lada pen shashkor biang igi ktien jonga kandan ke jingkia ya ke jing im jopi ganam po ko weru ke jingpang kama na ke ru Egypt takade ke jingkulat pule shusho na ke kitab Exodus talanang ko bakhat khandai singap ngan pule na ke khat kabalai singap ko ang kini ke ktien but Moses ula leki show blay tiu trai ula khat yu tau lomo kumle men ang ke yeng Jacob men togi kon Israel fi de pipule ang me singap ngan pule khat besau pila yo I ke ta ko bangala le ag Egypt kumno ngala ba I pia lor ki tap niang ki pukni bat ngala wala me pia la di tena magatala da pishash la da shisha pin ko ngo ikhtien jonga bat sumar ke jutang jonga te pin ko jingin show ko bade ke jonga hi na lor ki brio baro na ba ka purthei baro kalong ko jonga ken pin long ruanga ka himalang do ka jat bin rebu kentang kini ki ktien ni ki bangan keren haki khon Israel fi kini ki ktien ni ki ba men keren au blay keren ki khon Israel wang kumlo wang lada ki shash kor ki ktien ki jong blay kin lang ka jingin show ka treasure ka jingin show ka badai ka jong blay hi na lor ki brio baro na ba ka purthei baro ka lang ka jong trai but kin lang ru ka himalang do ka jat bin ko ba kentang wow ko jingkular ayugat kata fi hang new play ka jing show kwa man pelong ya ka jat bin Israel ka yeng jingkin show ka ba mut ka jingkul khu ka ba mla show ban perkhat kin yo I ka jingkul khu ka jong play tang ka we ka nong rim lada ki shash kor ya ka sur ka jong trai fi ka ta ka de jingkular ka ba play wang ngan pelong ka yeng jingkin show ngan pelong ki ka himalang do bat ka jat ben rio ka ba kentang nga sngo benot ni ka ktien bagi khon Israel ki klem yo I ki ya jing ado mentang sngi ki poy ka jaka ka ba ado mentang sngi ki don ka jing ele ka jing shatan jo ka ba bon balai ka daw dai bagi klem tre ban snap ya ka ktien ka jong trai fina pule hagani ka ktien ka jong play kitab Jeremiah ka nang ba nyaw ka khat ka ba arpulai wang henre ya ka ngala hukum ki ngada ong to shash kor ka ktien jonga dengan nang play jopi ba pinong pai lang jonga ba tu ya gilen ti baro ko ba hukum pi bakan long bah ba pi henre kim chum la snap limni pendam lagi skor henre kala ya lagi jong ki buit bat ka jing mutulap ka do not baman joki bat kala ya da dien Shekhman Figa taka dega bo play ukwa yangi agini sngi ya ka mangan peni figan diat na gani testament ga barem ya gitu mangala pule ba ngala pule fi lain ligi ki kilen now Exodus kul nang ba khatsan khat bar fun rio bala da ki khon Israel ki shashkor kino mi kendu jingpang takari ka jingkular hagalanang ba khat khandai Exodus ka khat ka balai du rio ngala pule bo play on ladakin snap yanga ladakin shashkor ka sorgo jonga ong play yo Moses ong ki khon Israel ngan peloi ki ka yeng jingkin show ka jonga bat kin long ka himaling do bat ka jat pen rio ka bakentang ka taga de ka jingkular ka bakrao palal Jeremiah nang ba nyaw khat ba arpulai ong ladakin snap ka sor jonga ngan long play jonki bat kin long ki brio jonga bat kan long bhai ki nai pinio kat ka ta jingkular nang no pinio kat ka ta jingkular people shoot na ktien ke jong play la sing an I bi the Bible people shoot na ke ktien ke jong try ya ke jing ya ke sur ke jong play u play wa nga la na ko saw jong kitab proverb ke khat ke ba arpo ter wa ko ko khon to shashkor ya ke ktien jonga to pendamela ke skor ha ke jing ong jonga la ne ke sur jonga what I begin late no nagi khmat jame sumari ki apdeng la do not na ma ki long jing emmi ki de shamiki but the jing kya ya ga do jonki baro kataga de ga bang kwa bang ong shipi ni ga por bo play u da kantu yi brio ki khon Israel ya nga ba de pi ba ga daying yi bang snap na ma ga jing kular ga ba kraw ka jing kular ga ba kraw people in the Bible thing in the page indial your testament go to my the people in the testament go to my pin lap you go way bo Jesus kuran ni giktian ngin puli na ga nang go shipho jong yanes tangini puli na ga khat kabalai go khat go saw wang ni giktian
ya uni unang ap jingkhang uple te kita ki langbrat ki snap ya ke ktien jango but ya ki langbrat laki jong hi u khot de ke krteng but u yalam shabariki but habau la penmi no ya lagi jong u ya shua jong ki te kita ki langbrat ki ya buat yu naba ki snau tho ya ke ktien jango agar de ke ktien ke kodor palat gane khar ke besan wangum no ya unang wai ki no me buat Henry kin je pet yap no no naba kim je snot ho je gektien gi nangwe u jisu la krenik ne parshi ki en de ki kim je snot champang ayu ki taki ek long ya ki bola kreniki snolungo e senran kat ni ukren kim snot ho jisu kren ya na de ne bo de no ap langbrat u beshisha wang ya uni unang ap jingkhang ple te kita ki langbrat ki snap ke ktien jang dapat bai tai ktien ki langbrat jang Jesus Christ ki snap ke ktien jang o fe ki langbrat ki dei ki jat merat ki bakham gerpang na ki be pe jat merat balai play penang penyesriem ya ki brio ki jang play ki be shakri utrai kum ki langbrat balay kuret ni ala di hangni kumulong lang brat u David wong sama arpulai u try long nong up lang brat janga nganam kerdo fi the pipule ga bible haba fi shashkor ga ktin ga jong play men tag sngi na kwa fi yo I ya ga ni ga dur haba bi shakri yo play wala yo I ba fi pin ya la ga jong ba bo nong up lang brat u ya la ga jong wala yo I ba pin ya man ka chaba man nga kwa nong fi unang ap lang brat ubalang Jesus Christ uday unang ap lang brat uba IT la ka jing im nagam ta jingi pipuli gane wang unang ap lang brat uday bubha wanga itho iki bat ki itho yanga kata ka de jing ong ka jong Jesus Christ fi ang ne wang sngap mangan puli wang ngan puli gane ktien na sultanat ba wang ne bat kita ki lang brat ki sngap ye ktien jang bat ye ki langbrat lagi jong khot de kerteng fim tep adien ba pila mat e jing penem hadien bu jisu la khot e fi ki langbrat ki jong fim tep ye jing em jong fi utep de kerteng bat aba ukren je pi un khot e fi de kerteng ka ba e ka lang ba ba khot de kerteng ngem tre ban skap ka ba bu kong u khot ye ngi de kerteng ui tho yang apa de pide ke kerteng pila pinda nang nuang nuang jeka ka be e kat no kat noro u jisu te pi ui tho e pi ba us no tho e pi bana ba khot de ke kerteng wang kum no wang snap angan pule wang kita ki lang brat ki ya bodi u na ba ki snau tho ye ke ktien jong u piga ba e menta ka dai ba ki po pon ba ni shakri u blai ni klem snau tho e sorge jang nang ap lang brat jing nda ba ngi dana ge jingker do ute ba nyala mengi shige jaka plang ngi dana ge jaka jang jingter khong ute ba nyala mengi shige road nda ba ngi dana ge jaka jang jing do jingker khu ute ba ngi ya ka ba nyala mengi ban siang ge me ka krene ge jingker khu ge jang blai khmat jang nang shon jing utawri trai dan ngi dana freng jang jing ter khong jang jing lang men siam ute ban pen sle ge kle ge jing de go pniang ge bekren ye ge bor ge jang men siam ko ute ban yalamingi ute ban ban hikaingi unum sha yo nong shon bon ktaingi tangawai ka ba e hang ni galang ba unong ap lang brat de unong be blang ande de unong ap lang brat kan mau jisu de unong sharai blang u jisu de unong sharai blang u jisu de unong ap lang brat kana ka ji per shibona pleng unong sharai blang bat unong ap lang brat unong sharai blang bat laudiang bat u be igi blang nadien nama ka ringko sene ka ringko setai ka
ke pet sedien ke mare ke kwa banyak la ke jong ke jano nang tu usharai blang ken ma yangi ya jisu wat le shimi ubu dei unong sharai blang u jisu de nong ap lang brat fide ko ke jingi pera pre unong ap lang brat bonong sharai blang ko mangala de ong mentan u ya na dinu bat lo de sempat ida to ko ya lai Henry unong ap lang brat u ya na khman Bada uyat na khmat ki lang brat ki buat na dien ki itho yo nong ap lang brat. Umbat lau ding do ya kaban bom ki lang brat hare bat lau ding do ka bakren ke ikhtiar baka nukono using usuri kano kono ka basneo kanom la setia ya kaban ktai ki lang brat utaw de Jesus Christ. Ubaya Yeshua teng dan ki brebo ang ngade pastor teng ikhlem so komot ayu pastor. Kenal ki pastor kita kinong sharai. Habang nong sharai kamot kinong ap lang brat. Kini kinong ap lang brat kimde kinong sharai blang. Kenal unong ap lang brat umde unong sharai blang. Unong ap lang brat ude ubayat nakhmat. Ubatan udingdo. Lada pi kwa man pet yagi brio. Kiba shakriyo blay. Pinipinyo iyang ta. Teng iku magi sharai penban. Deki lang brat yung nong ap lang brat. Katari ay babakla, iku magin kilang berat ipen biang lot yung nong ap lang berat, hagi nagis niyo ipen banda katakalenti, ni bakla kata, mday kilang berat kiban pen biang yung nong ap lang berat, mday kilang berat kiban day ay kiban day ay bam, kiban day pen biang, kiban pen ruspa yung nong ap lang berat, nakwang ni tuy pi aga jing shisha, unong ap lang berat uday uba pen biang lot ye kilang berat. Udah badan uding do agak keti kita kadang mga senotanan unang ap lang berat udah badan uding do agak keti ni uding do bitep uding do agak keren ya ke ikhtiar ka bau blay ayaw unang ap lang berat uyay nakhmal la kawan ka besniw uyang mo unakhmal ngakwangan awi pidapet bahay ginang yalam dapet bahay ginang sharai gini gisni walit bot ya ke beri ngakwa pinom bot ya ke beriyo ke bamyang bat pi Namar unong ap lang berat barabor uyang nakhmat igi lang berat unong sharai blang uyay na din da unong ap lang berat uyay nakhmat barki lang berat ki buat nakhmat hay ki buat na din bat ki yo shano shabulet shata ki buat utip ya kanu ka jakap lang utip hang no kadan ka utip hang no kadan ka jingma hang no kadan ka taliw hang no kadan ka riyak utip hang no man pensyong tat ki utip baru tahu nong ap lang berat bat ka bang kuangan ang ipi ka bang snotanat pala nang ni kadai bau nong ap lang berat usnap ay marbanong ukuran berbori ki lang berat bat ka lang berat ka snotho ya ka sur ka jong nong ap lang berat finyo igadang ka jingkir ku bakrawa lor jong ni ka jingi kai Pipuli ke khat ka ba san jong lanang ka bisipaw ka ang yaw nong way kinom yo buat Henry kini pet yap no naba kim snow tho ye ka ktien jong kinong way kani ka kren ni ka bor jing dom ye ka minsim ksoit ka bakren yo satan kim snow tho kaya per Hagi ni sngipin lap don ki lang berat ki bom de yat bahaba unong ap lang berat da keren manu sunget bedai kesur belai teng yo kesur ka bakajat ru sunget bedai no belai namar bangim sngau thu bahaya kesur jong nong ap lang berat namar ngim judan bat unong ap lang berat ubelang utrai jong Jesus Christ tangan pen slam palat agani gepor kani gede jingkren ka bejrong ba fi ublay hado mentagi sngi udah besngutanat ban keren testament bare mukuren bagi prophet Haka testament ke bertemayu Jisu ang ngangalong nong ap lang berat. Baru Jisu ayo mensim khot chingi. Bau mensim khot jo bleu kuren chingi malagapor. Syangan peni fi ni gapor kendian. Sengap ha. Fi gidan gapor agani ke Bible. Bau blay usngap jar. Singan wanra kendiat kata. Nama kani kan yarap ipi pin snotho ya kuwi ke nong rib makata ka nong rib kadai nda habau play usnap jar kadan ka jing kordet ka bakraw aga jat ben Israel nda habau play kren ki langbrat ki sakma nda haba kimios ngaw ga sur ga jong Trai
ka ka jing e ka bakraw ma pinda puli na ka Bible ha ka por ka jong ka kitab Samuel pinyo I agni ka kitab Samuel kanan ka por ka ba blay sngaw tanan iya ka yeng ka jong Eli lingdo ula tung yu ba un sumare ka sunduk jutang ula bo iki khon jong uru bikin pet bikin nongkel ka yeng ka badan buram en regi klemyat ka lenti ka jong Trai but u blay u snap jar hakitu isni klem kran ay ru am shigi khon Israel namara gitu isni ki brio ki mi osnolot de tangi lingdo ba tangi prophet ki bi osnaw Eli Ratman, ke pop ke dan ke yeng jango, baru blame klem keren em. Snap it jar. Pipuli na ke Bible, hadirin baga hana ke yo Samuel, kari rai usi ke temple, hadirin bu kena, u Samuel udang kena, usa ke temple baru nu Eli. Pipuli na ke kitab Samuel ke beningkong nang ke balai, na ke dekat ke beningkong ke ang, baru tahu kena u Samuel, ula syakri u Trai khmal u Eli, bat gaktian u Trai kalalang ka ba kodora kita gisni. Mshim la dan gajing itu pau ka ba shimna. Kani gamut ba hagni ki por ki ba u Eli ula temmen, bat u Samuel udang kena red baha. Mdan syo kajing Iohsngew ke sur ke jong play. Fi ngan syo ang fi kendial. Lada kam dan syo kajing yakran na pedeng ki brio ke jango, bat u play joki. Kabasa kadai tang ke jing lam niam. Kabasa kadai tang ke jing le rukom ba ke jing pendap rukom. Nakata ka daw la da fi kwa ban tip egane. Hagani ke Bible sigani ke khamjaliw khindia. Kani ke jing tip ka bangala puli bahaya ka. Pinda puli nadu na ke testament ke berim ke bamot nang tay na ke kitab Malaki. Hadu ke testament ke betumai. Ublay usngap bet jar bat lakhot eka kisnem jongka jingkinja. Hakiktian parengi ang the silent years. South pasnem ublay uklem kren ay ruem. Tat hadu kawe gesngi. Bo ublay tawe galanti ban pa yo jisu. Usasdangi gaban kren. Karena ke jingkin jahadu South pasnem. Singan syukuran ni kita khendia. Hapdeng jeng ini ki South pasnem. Ki brio ki syakri hi ki khon Israel ki long hi kumto ki le pendap tu ki kam niam ki le lot ki tu ki jing syakri play nang tade ki le ki tu barakhat ki bala bokat kum ga an ke jong Moses bat ngani tu ipia po ini ki South pasnem kadang tang ke jing le niam ndani e kala yap lot ki jing lam simbaro kala shulong ka ba yap namar ndan jing Iohsngew e show you play fika takari ki jing kai ga bakraw Teng le jing seng wan jing seng. Shakri u blay shi rwai shi twai shi Iohsngew tin ge jong blay. Mji Iohsngew ay shi no Trai. Ka no jing seng. Ka bam Iohsngew ay shi no Trai. Ka ta jing seng kala yap. Pilapi no Iohsngew tin jong blay ndrege de bam de shi no blay. Pilapi no rwai ndrege bam kio shi blay no blay ong ay shi. Pilapi no twai ndrege bam dan shi ka ta jing de ba blay kala khin jalot. Katagala poy suga jaka jong jinglang niam. But tonginum shule khumta. Namar hapo kini ki South pasnem jong jingkin ja ngan shipin ifi. Pitim neam kat kum jing tho ko mga lap mga. Balay hadien bala shime ni ga Bible. Nakato ga Bible Trai. Ki nong tho adien beki construct biang lani ki penwan dur biang ini ga Bible. Kimi nriu punriu tuliki kitab. Kidan sigi we pagi kitab ru nalor jo kini ginriu punriu tuli kitab ya kabla kintai no. Pitip ki ba khambon na gitu kiri kitab. Ki bala kintai no daga ni Bible ga mangipuli. Kadai kaba ki pinmi ha ko to por bagadan ko to silent years lani gitu ki snam.
kiba kadan kajing kinja kabo bleu klam kadan Yesu shigibrio nagadaga daw la kanta no yaki bakidai ki inspired book lani kita ki kitab ki bala persal mensem do blai nama kadang kajing kinja kadai ka bala shutau brio le se but day nagadaga daw nga kwangan ong ifia ni gapor but fi day pins no to bahai ni kitin ka jong blai bah bakadan kajing kinja habakadan kajing kinja finlap kadan kajing ka bakrao habakadan kajing kinja ngani thui pi ka sa stang kajing long niam taka daw nga khwanga nong pi ka point jonga ka mga kren ni kadai u blay u day u bakwa ban kren shini u bakwa ban dan kajing slap bat ni u bakwa ban kajing play jing man bat la khamdan shu kajing slap pimios no ai shu kalau alam tangga ruka maganiam hangtang ni dan kami gaban kendet benrio manang trai ni dan kaman kendet benrio pimiu I hagni kitab Samuel ka mga puli mentan kila shulong tangga ruka niam usam eli ula temen ki skor bagan jamin sim kila kelot ngani tu ipi ki khmat kila bria omio I esho kamdan jing itu pau sho kala kenjalot ndan jing sawai esho hele ublay sayunu Samuel fi Samuel nadu dang kena ula Iohsngew ke sojong blai tang ba sngaw tho namal dang kena ngan sekeren ni kata le se hagi jingi kai ke bishkhman den rai nga kwanga nang fi ni ke por ba ke ege nga kwangan keren fi me da singi dai tang hang ni shwa ba ublai ude busngut nat ban keren chingi bat ngin si pe ye ni ke jingi kai ba pin sngot kumno ni Iohsngew no Trai da shashkor bai ke tabang keren pet ngan penifi hot ngam badan tangkini nreng ngan penifi kena makanya rap ifi nang ni shikhman kumno pin singo to ke surjong blai ngan penifi kat badang yo porang ne shapang ki lightly ki sur ki bangi de ban Iohsngew lani ki bangi de ban tip ngamong de ban Iohsngew hare ki lightly ki sur ki bangi de ban tip badan lightly ki sur ki bakman oh idan dan sipon ki sur tamakini lightly ki sur ki de ki bapide vinte bha hagni ki jingi kaim taksni ki gini ki lightly ki sur ki badan menta ka prathai lana phimnang man sngo thu gini ki lightly ki sur ngayo igini re ki badan kam adu kata kata ki bon ki brio bakite ban snap yagani ka banga hikai balinga ongkumta namar ngayo I laya lambak laya ki bon bahagi brio ki shida ki balang ki balang shidor ki yutra ki kwaban shakriyo play ki sliang ki angnot palat ban Iohsngew no play Henry ki klems no tho bagidan gini ki lightly ki sur but nda ba pims no tho ini ki lightly ki sur kat ka ba wana fi Pishuk net bet bagade surjong play but hangta pi pai shiga jaka ba bakla ndai tang ba pi bakla yela de pi ban bakla ki wairu nakata down nga kwa nganda batai shai pi bagini ki lightly ki sur ki dana ga pertai hadu man tag sni ki dana ga ni ga pertai ka sur ga baninkong ka bangitei ban tip ka de sur ka jong man simako People in the Bible, the Testament, give it to my. Let's see, let a pulley again and she won't buy a Bible. Harry Tongan she pulley if you tango away get hot shua, but the Tagaday like a shitty jong or absolute poor. Shout Timothy about her. Fitibu thaw wong kumno, hag a shitty of an income Timothy, Kalanang of a sow, hag a hot of an income wong. Henry, minsium ong shy. Minsium Ukraine. Absupol wong yediktin wong Henry minsium ong shy. Fiakini gisni kaba ingi gede bangim Iohsngew ke sur ke jong minsium jong play. Nama pilap ang nebo absupol ong nga ong mga Henry minsium ong shy bahagia gi bakhado dan gi banham na kajinge. Fi da fi puli ni khat pilap dan artali gi sur ne. Kaba ningkong
kare ke sur ke jong men sim no ong ne men sim ong shai bagi sngi agi yagi khaddo dangi ban ham na ke jinge ka ba ar ke sur jong no bidim ke sur ke jong ke men sim baman dei jong men sim baman ke men sim soy pi puli nang ne ke jo ila nang ko saw wong no dangi ban ham na ke jinge da ka ba pinsha skor hakim men sim ki ba shukor ka ba mut ki men sim baman kiniru gide gi sur gi be Iohsngew gi brio ki be teng gi pen snel te nat gi brio ba gi brio gi shima gi sur jong play na kwa ba pen nang ban penya per banda bishar ba yegini gi sur pi pure yegini gi bible sa pure mi fingam dan porsho naklanang ko ba khan rio gi kam gi apostle na do khat ba khan rio sheneng kadang ko ga brio ko ba krende gi kitien gi bedai ko ang yu absol paul but yo barnabas ko ang ni gi kitien snga ba ko yo paul ba yu silas ma pinga yo paul ba yu silas ong kani ga brio ko ba shang so ko ang kini gi lang gi shakri jong blay ba khitam e to ki ba hikai pi ga lenti jong ga jingpenem to pin snga wiki fi nda snga pai ga jinkran snow ba ka wan no blay han re wa so paul u snow to ba ka sur ga ba mi na ga brio kam dai na min si ma khoi ka mi na ga min si baman u du mak u be ne ba ka ne ga brio ka lat na ga ne ga min si baman ka pelengo i ga bo bon ka ba e ni ga si ga ngim tip ga wan ga son nang no ka wan nang no pi dan sa kabay ke sur baga taga day ke minsiam ke sur jong ka minsiam jong brio ke sur jong u brio ke sur ke bana po jong ka minsiam jong brio sa puli ke kitab probab ke lanang ke ba arpo ke khat ke ba arpo nyaw ka ong ke ta ktien ke kren chai hagen ke bible singa ba ke ne day ke ba don kama ke jing shisha bar ke don kam pat bangin nang bahai ke ne ke lanang ke ba arpo kitab probab ke khat ke ba arpo nyaw ka ong ini gikten singam ka minsiam jong brio ka long ka sharak utrai ka ba yit igi benta gi ba khamcha po jong ka po ka ba mot ka ni minsiam jong brio ka le ka ba dan ka sur but teng na kwa nga nong fi ga ni ka por ngi nda Iohsngew ai la na ngimla ya ka ban bishar ba ban pinya fair ngim sngew to ka de no play nega de no soy nega de no brio but hagini gisni dan shibon bagi brio ang utrai ong inga nga Iohsngew utrai ong inga shumen step ru utrai ong inga men sngiru utrai ong inga shibin mer ong utrai inga la shair ong utrai but ni shu ya agata nga kwa ngani ga por ngan se kai pi kumno pin Iohsngew ye surjong utrai but hagno gur kombila ben bishariki kalau ko jing hikai ga background re menta ga singi ngai ngala dep hikai pi ga ni ga pat ga bening kong kalau ke ike ga bedan kam pin snap tangi ni twai bet pi hakani ga por ku try ga ni ga lang ga jing hikai ga bedan kam ai ngo e meba me ai ngi ni ga jing hikai yarap ken try a blay jonga ye ke brio baro ibe Iohsngew ni ga jing hikai bekin dup snow to ken try ma de play bu kwa ban kran but pen long ngi kum gi lang brat ki chame try ngin bod e meba ngin snow to iga sur jame aba me khat ini try ga jing e ingi men tagalong mangim Iohsngew iga sur jame bat ngim snow to try kai play gi score tingi yarap ingi gupa mangin Iohsngew e na me ngai lo chame ga buram ga jing oba ga jing ro kerteng ga dong chi sungi twai amen ko bless you bon blay un kar khoi fe